jingrung ka jong nga sha kane ka saiñ hima sima ka dei na ka daw jong ka jingsahdien bad ka jingsah shrah jong ka thaiñ ka jong ngi hi. Namar nga dei shnong nangtei na poh Umlaper, ka shnong trai ka jong ngi hangtei. Katno ngi jynjar haba ngi leit ngi wan, ka lynti ka syngkien, ka umbam umdih ngim don. Nangta ki briew ki jong ngi ki la hiar ha ka liang ka pule ka puthi. Kiei kiba ngi la don ruh ki la sah khongreng, ki la sah satang ki shynrong, bad ngi la hiar ha ki liang baroh. Ngi phai sha ka liang ka koit ka khiah ruh ngim don wat ïa ka CHC kaban pynsuk ïa ki nongshong shnong ki jong ngi. Te ngi phai sha ka liang ki kam development mo, kiba dei ban wan sha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ki kam pynroi. Ngim don wat ïa ka block office. Te na ha ka leit ka wan ruh ka long kaba jynjar na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Te ngi la long ka constituency kaba sahdien bad ka constituency kaba hiar ha kita ki jingmyntoi mo na ka bynta ki nongshong shnong ki jong ngi. Ka dei kata hi kaba nga kum i doctor nga la ïehnoh ïa ka kam ka jong nga ban bud dien pat ïa ki kam kiba i pa jong nga mo i la ïalam ïa ka thaiñ ka jong ngi ha kine ki snem kiba ha khmat mo. Haduh 25 snem i pa i la ai ka jingshakri. Te kajuh kata ka jingshakri kaba i pa i ai sha ka thaiñ ka jong ngi, nga kwah ban bud dien ïa ki, ban pynurlong pat sa shisien, ban tei pat ïa ka thaiñ ka jong ngi kaba ngi donkam pat ban nang kiew kum ka thaiñ, ym ba ngin sah ha kane kajuh ka jinglong. Te ngi don ka jingkyrmen bad ka jingshngaiñ lyngba kane ka party kaba dei ka party kaba dang pynneh pynsah ïa ka jingsynshar paidbah, kaba ithuh ïa ngi ki rit paid, kaba ïada ïa ngi ki riewlum ki Khristan, kaba ym don kata ka jingpynïapher mo hapdeng ki jaitbynriew bapher bapher lane hapdeng ki jait niam. Te ngi don ka jingkyrmen bad ngi ïoh ruh ïa kata ka jingkyrshan. Bad na ka liang ka jong nga, nga buh ka jingkyrpad sha ki paidbah ba ïeit ki jong ngi ha ka thaiñ Mawhati constituency ba kin nang ai ka jingïatreilang ba ngin nang lah ban poi sha ka thong ka jingjop bad ngin ïoh ruh ïa kita ki 5 snem kiba bha kiba don jingkyrmen na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong ha ka thaiñ bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumba ka TMC ka dei ka party, kong phi don ban ong aïu kane ka jingwan jong ka surok mynta ngi i ba ki la shna noh ïa ka dei ka surok Mawhati mynta kaba la jot pathai la da ki phew phew snem. Te mynta ka kynti ka wan ban ki la sdang ban shna ïa ka, phi don aïu ban ong halor kata? Te ka ha kaba ïadei bad ka surok kaba wan mo, ngi sngewsih namar ba ka dei na ka World Bank mo. Te kan don ka tax na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Bad kata ruh kam poi re haduh Umsiang. Ngi hangtu ka mut ngi kiba shati sha kyndong. Ngim don ka light, ngim don ka um, ngim don ka lynti ka syngkien. Te ka kut tang haduh ha Sonidan. Te ngi donkam kein ban ïoh ym tang kata ka Umsning Jagiroad mo haduh ha Umsiang. Hynrei ngi donkam naduh na poh Bir haduh ha Umkra, ngi donkam naduh na poh Lerbang, naduh Lerbang ter shaduh sha border area mo. Ngi donkam ïa ki surok kiba bha ban pynsuk ïa ki nongshong shnong ki jong ngi. Te nga don tang kata ka jingangnud ban kyntiew ban wanlam ka bha ka miat na ka bynta ka thaiñ ka jong ngi. Khublei.